Ai kan long ka jingïam ba. Ai kan long ka jingïam ba. Ai kan long ka jingïam ba. Ha ka sngi bishar U Khrist. To khie noh na nga Khrist, u ong. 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 Shadien ka bym jylliew. Shadien ka bym jylliew. Ai kan long. Ai kan long ka jingïam ba. Ai kan long ka jingïam ba. Ai kan long ka jingïam ba. Ha ka sngi bishar U Khrist. Ka jinglynñiar ba kum dait gnieh. Ka jinglynñiar ba kum dait gnieh. Ka jinglynñiar ba kum dait gnieh. Junom kan long hangta. Ai kan long ka jingïam ba. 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 Ha ka sngi bishar U Khrist. Ki riewkhuid baroh kin mihpaw. Riewkhuid ruh kin ïa mihpaw. Ki riewkhuid ruh kin ïa mihpaw. Ki riewkhuid ruh kin ïa mihpaw. Ha khmat ka khet U Khrist. Ai kan long ka jingkmen ba. Ai long ka jingkmen ba. Ai kan long ka jingkmen ba. Ai kan long ka jingkmen ba. Ha ka sngi bishar U Khrist. To wan ïa ki U Khrist, u ong. To wan ïa ki U Khrist, u ong. Ïa ki para sngewsih. Blei suk bad U Trai. Ba ka kyrteng jong ki ka don ki pap jong ki jingim. U Khrist un ong ban shong bad u junom. Ban shong bad u junom. Ai kan long ka jingkmen ba. Ai kan long ka jingkmen ba. Ai kan long ka jingkmen ba. Kan long ka jingkmen ba. Ha ka sngi bishar U Khrist. Jingkmen nombar ar, kan nombar ar. Haba kren ïa ka sngi bishar, ong ka sngi jong ka jingdum, te ong jong ka jingshai. U Jisu ba kren ïa kane ka sngi, ong ka sngi jong ka jingpynïakhlad. Mika u khot ïa ka sngi jong ka jingpynhiar kput. Kane ka sngi jong ka jingïam, jong ka jingbabe, jong ka jingsngewsih, jong ka jinglynñiar kaba khraw ka jong ki briew ha kata ka sngi. Kane ka sngi jong ka jingïam kthang, jong ka jingbabe, jong ka jingsngewsih, ka sngi jong ka jingïakhlad. Ka sngi kaban leit sha ka jingjot Na ki bynta baroh kiba kyntait ïa ka jingpynim ka jong U Blei. Hynrei kano ka sngi jong ka jingkmen bad ka jingshahkmen. Ka sngi ba ki ummat kin rngat, ba ki ummat jong ki kin ïaid noh. Na ki bynta kiba la siewspah ki jong U Trai. Kane ka sngi jong ka jingpynhiar kput ka jong U Blei halor kita baroh ki bym kohnguh ïa ka gospel. Ong ka 2 Thessaloni lynnong 1 dkhot kaba 8. Ong ka ding kaba meh da pynhiar kput ïa kita baroh ki bym kohnguh ïa ka gospel bad ki bym ithuh ïa u. La kren ruh kitab Jingpynpaw lynnong 11 dkhot kaba 18. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por. Baibl kumba la pule phi mynne ong, kumba la buh ïa u briew ban ïap tang shisien bad hadien kata kan wan ka jingbishar. Ym don uwei ruh uban lait ïa ka ban ïeng ha khmat jong U Blei ha kata ka sngi bishar. Ka 2 Korinth lynnong ba 5 ka dkhot kaba 10 ka ong ïa kine ki kyntien haba kren shaphang kane ka sngi. Sngap ngan pule ha kane ka por. Nga kren ha kane ka janmiet ha kajuh ka rukom kum ka jinghikai. Ai kano ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi bad baroh kiba ïohsngew lyngba kane ka tyndong jingsawa. Namar ka dei ban pynïeng ïa ngi baroh ha khmat ka jingshong bishar U Khrist. Ba uwei pa uwei baroh un ïa pdiang lade ïa kita kiei kiei baroh ba la leh ha ka met jong u, kumba kum kata ba la leh, la bha la sniew. Ka Baibl ka ong ba ka dei ïa nga bad ïa phi uwei pa uwei baroh ban pynïeng ha kata ka jingshong bishar ka jong U Khrist. Ban pynïeng ïa ngi ha kata ka sngi. Ngi hap ban ïeng ha ka khet bishar ka jong U Khrist ha kata ka sngi. Ym don uwei ruh uba lah ban lait. Uba naduh u briew uba nyngkong, u briew uba nyngkong u Adam, haduh u briew uba dang im ha kata ka sngi ha kaba un wan ïa ka ban bishar. Ki hap ban ïeng ha khmat jong U Blei. U Petros haba u kren ïa kane u ong ïa kine ki kyntien, ki ban sa ai jingkheiñ ïa uta uba kloi ban bishar kiba im bad kiba ïap. Ka jingbishar kaba kut ka jong U Blei, u khlem bishar tang ïa kiba ïap, u bishar ruh ïa kiba dang im haduh kata ka sngi. Namar kane ka sngi ngan ong ïa phi, ka sngi jong ka jingpynkut noh ïa kiei kiei baroh, bad nangne ka leit sha ka bymjukut. La ka long ka bymjukut sha dujok ding, lane ka bymjukut bad U Blei ha ka hima jong u. Ngan pyni ïa phi katto katne ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ha ka jingïadei bad kane ka bynta. Sngap ïa kaba ei kaba U Jisu u kren ha ka Gospel ka jong u Mathaios ha ka lynnong kaba 25. Shaphang kane ka sngi u ong ïa kine ki kyntien, ynda kumta U Khun u briew un wan te ha ka burom jong u bad ki angel bakhuid baroh bad u. Ynda kumta un shong halor ka khet ka burom jong u. Ka kren ïa ka sngi bishar ha kaba U Jisu un shong halor ka khet ïa ka ban bishar. Bad ban ïalum lang ïa ki bynriew baroh ha ka pyrthei ha khmat jong u, bad un pynïakhlad ïa uwei pa uwei baroh na uwei pat kumba u nongap langbrot pynïakhlad ïa ki blang na ki langbrot. Te un buh ïa ki langbrot sha ka kamon jong u, hynrei ïa ki blang sha ka kadiang jong u. Ynda kumta u Syiem un ong ïa kita kiba sha kamon jong u, to wan phi la ba kyrkhu jong u Kpa jong nga, to ïoh ïa ki hima la ba la pynkhreh ïa phi naduh myndang long ka pyrthei. Ka dkhot kaba 46, ong kine kin leit noh te sha ka jingjot bymjukut, hynrei kiba hok sha ka jingim bymjukut. Haba pule ïa ka ktien phi ïohi U Jisu u kren ïa ka jingbishar ka jong u. Ïa kata ka sngi kaba un wan ïa ka ban bishar, ha kaba un shong halor ka khet. Bad ka jingwan ka jong u ban bishar ka long ban pynïakhlad. Kumba pynïakhlad ïa ki blang na ki langbrot, kumta pynïakhlad ïa kiba hok bad ïa ki bym hok, ïa kiba la ïoh ïa ki jingsiewspah bad kiba ban mad ïa ki jingpynim ka jong U Trai. Kumta u Syiem un ong ïa kiba ha kamon jong u, to wan phi ba la kyrkhu jong u Kpa, to ïoh ïa ki hima ba la pynkhreh ïa phi kein naduh myndang long ka pyrthei. U kren ïa kane sha kita kiba la siewspah. Ngan ong biang ïa phi shisien, ha kata ka sngi nga ju kren ïa kane, bad nga kwah ïa kaba phin sngewthuh. Ha Ha kata ka sngi ba phin ïeng ha khmat ka khet bishar ka jong u, phin ym lah ban pynksan ïa lade. O Trai, nga la leh kumta, Trai, nga la leh kumta. Kynmaw ïa kaei kaba u Jisu, ka Gospel jong u Mathaios 17, 21 haduh 23. Ong ha kata ka sngi, ong u Jisu, kin ïa ong, Trai, ngi la lap ha ka kyrteng jong me. Trai, ngi la leh ki kam bah ha ka kyrteng jong me. Trai, ngi la pynkhiah ïa me. O, to khie leit noh na nga. Ha kano ka sngi un kren? Ha kane ka sngi. Namar ym baroh u briew ba ong ïa nga, Trai, Trai, u ban leit ki ma ki bneng, hynrei uta keiñ uba leh ka mon u Kpa jong nga uba ha bneng. Ngan ong ïa phi sa shisien, ba bishar ïa u briew don tang ar tylli ki jingmih. Bad kita ka long ka jingpynksan lane ka jingpynrem. Lada phi leit sha court, lada bishar ïa phi na bynta kano kano ka kam, ka don ka case ba bishar ïa phi, don tang ar tylli ki jingpynksan lane ki jingpynrem. Phin ym lah ban pynksan ïa lade da ka sngi ban ong, Trai, nga la leh kumta, Trai, nga la leh kumta. Pynksan ïa ngi da kiei kiei. Lehse phi lah ban ong da ka sngi, Trai, nga dei na kata ka balang, nga dei na kata ka balang kaba im. Phi lah ban ong da ka sngi, nga dei khun jong pastor, nga dei pastor, nga dei tymmen basan, ba la ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei un ym pynksan ïa ngi da kaei kaba ngi la. Ezekiel u ong na ka lynnong ba 18, dkhot kaba 20. Ïa kaei kaba u briew un bet, ïa kata un ot. Bad haba U Blei bishar, kwah phi u khlem bishar da kaba u shu bishar kumto. Hynrei u buh da ki kyndon. Bad kaba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, ba U Blei la buh ïa kane ka sngi ïa kaban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Haba kren ïa kane ka sngi ha ka Kam Apostol, uwei na ki briew ki jong U Blei, bad uta u dei u Petros. Ha ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 38, to ngin pule. Ba ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien. Ka dkhot kaba 31. Ngan pule naduh dkhot kaba 30. U Blei namar kata u leh kum bym khmih ïa ka aïom jong ka jingbymtip. Hynrei mynta u hukum ïa ki briew baroh kylleng la kylleng ban kylla kaba mut. Balei? Balei ba ngi wan ïa ka ban ïalap ïa ka jingkylla kaba mut? Balei ba khot ïa ki briew sha ka jingkylla kaba mut? Naduh ka por kaba u Jisu u pynpaw ïa lade, u wan ban ïalap ïa ka jingkylla kaba mut. Bad u kren na ka ïing ka jong u Lebi, u wan ban khot ïa kiba pop sha ka jingkylla kaba mut. Balei ba u khot ïa ki sha ka jingkylla kaba mut? Balei ba u phai ki synran ki jong u? Ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 24. Ba ka kyrteng jong u un ïalap ïa ka jingkylla kaba mut haduh kaba kut ka pyrthei. Namar balei? Namar ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong kumne, sngap ban pule biang. U Blei namar kata u leh kum bym khmih ïa ka aïom ka jingbymtip. Hynrei mynta u la hukum ïa ki briew baroh kylleng la kylleng ban kylla kaba mut. Naba u la buh ïa ka sngi ïa kaba un sa bishar ïa ka pyrthei. Namar ba u la buh ïa ka sngi ïa kaba un bishar ïa ka pyrthei. Namar kata u phah ïa nga bad ïa phi ïa kaba ïalap ïa ka jingkylla kaba mut. U khot ïa phi ïa ba don kane ka shnong ban phai sha u da ka jingkylla kaba mut. Namar nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa ka janmiet ko kiba ïeit ki jong U Trai, ïa kaba ïasuk bad U Blei, ïa kaba yn pynksan ïa phi da ka sngi. Ym da kano kano kaba phi leh, hynrei ba phi shim ïa kane ka sienjam bad phi phai sha ka jingkhot ka jong U Blei sha ka jingkylla kaba mut. Jisu u ong, lada phi kylla ba mut, phi baroh phin jot noh kumjuh. U khlem kren ïa ka jingjot ïa kane ka jingim ha ka pyrthei, hynrei u kren ïa kane ka jingjot sha bymjukut, ka jingshah pynrem ha kata ka sngi. Namar la buh ïa ka sngi kaban bishar. Bad ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien. Ha kaban bishar ka pyrthei ïa ka hok da uta u briew ïa ba la thung. Shaphang kata u la ai ka jingpynskhem ïa ki briew baroh da kaba u la pynmihpat ïa u na kiba ïap. Nga ainguh ïa U Blei, haba U Blei buh ïa kata ka sngi kaban bishar, u buh ruh ïa u nongbishar. Haleluya. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u wan bishar ïa kata ka sngi kaba khatduh, kata ka sngi bishar kaba ngi kren ha kane ka janmiet. Ym dei mano mano, hynrei dei U Jisu. Sngap ban pule biang sha ki Hebru ha kato ka lynnong kaba 9, dkhot 27, ngi la pule mynne, ha kaba u la buh ïa u briew. tang shisien, bad hadien kata kan wan ka jingbishar. Te ngin ïa pule biang ka dkhot kaba 28. Kumba U Khrist ruh haba la kñia ainguh tang shisien ïa u, ïa kaban bah noh ïa ki pop jong kiba bun, un mih paw ha kaba arsien ha kata ka sngi bishar, khlem bah ïa ki pop na ka bynta kiba la khmih lynti ïa u ïa kaban pynim. Um wan shuh ha ka jingwan jong u ïa kaban pynim ïa phi. Hynrei ka jingwan kaba arsien jong u, un wan kum u nongbishar, khlem bah shuh ïa ki pop. Namar la buh ïa ka sngi kan bishar, bad ba u la thung ïa u ba u long nongbishar. Ïa kane kajuh u kren u Petros ha ka jingïalap ha ka ïing ka jong u Kornelius. Ha ka Kam Apostol, ka lynnong kaba 10, u ong ïa kine ki kyntien. Sngap ban pule biang. Ïa une U Blei la pynmih pat ha kaba lai ka sngi, bad la shah ïa u ban long ba paw shynna. La pynmih pat ha kaba lai ka sngi. U da hukum ïa ngi ban ïalap ïa u paidbah ban phla ba une u long da ba la thung na U Blei ban long nongbishar ïa kiba im bad kiba ïap. Une u nongpynim uba dei U Jisu Khrist, ba u long nongbishar ha kata ka sngi kaba khadduh. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka por, kiba ïeit ki jong U Blei. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka janmiet ba ki ksuid ki tip. Pule ïa ka jingim ka jong u nong Gadara. Ha ka Gospel Mathaios ba 8 dkhot ba 29, ki ong balei me wan ban pynshitom ïa ngi shuwa ha kata ka sngi. U kren ïa kane ka sngi. Ki ksuid ki tip ïa kane ka sngi, ka appointed day ka jong U Blei. Bad ki tip ruh dei une uban bishar. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka janmiet, kiba ïeit ki jong U Blei, ba U Jisu ha ka jingwan ka jong u ïa kaba un bishar. Mynshuwa nga kwah ong ïa phi, ka jingwan ka jong u ïa kaban pynim kum u nongpynim. Wat halor ka diengphna u duwai u ong, ko Pa, to map ïa ki naba kim tip ïa kaei kaba kin leh. Hynrei ka jingwan kaba arsien ka jong u, u khlem wan shuh ban bah ïa ki pop. O to khie leit noh na nga phi kiba jingim. Naba u khlem wan shuh ban bah ïa ki pop, un wan ïa kaban bishar. Bad namar kata nga kwah ïa kaban ong ïa phi ha kane ka khyllipmat ba to ngin sngewthuh ïa la ka jong ka jingim. To ngin ïeit ïa la ka jong ka jingim. Shaei ngin leit? Ne ngi la leit noh nangne. Shaei ngin leit? Kaei kaban jia ïa ngi kata ka sngi lada ngim pynbeit ïa la ka jong ka jingim? U Blei la buh ïa kane ka sngi ïa kaban bishar, bad la buh ruh ïa uto u nongbishar. Kumno U Blei un bishar? To ngin ïa phai ha ka kitab ka jong Daniel, ha ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 9 bad kaba 10. Nga kwah ban ong ïa phi ba nga kren ïa kane ka janmiet. Ym dei ba pynsheptieng ïa phi. Hynrei nga kwah ïa kaba phin ïeit ïa la ka jong ka jingim. Kumno ka jingim jong phi ka jingïadei bad U Blei? Sngap ban pule, ka Baibl ka ong kumne. Nga la khmih haduh ba la buh ïa ka khet. Bad uwei uba la pynhyndai kulong u la shong. Ka jaiñkup jong u ka long ba la lieh kat ka ïor bad u shñiuh khlieh jong u kum sai wul uba lieh. Ka khet jong u ka la long da ki thylliej ding bad ki shyllangtem jong ka ka ding kaba meh. Ka wah ding ka la mih noh bad ka la tuid noh na khmat jong u. Hajar ki hajar ki la shakri ïa u bad 10,000 sien 10,000 ki la ïeng ha khmat jong u. Ka jingbishar la long bad ïa ki kitab la plie. Haba U Blei bishar da U Jisu Khrist. Haba U Jisu u bishar ka khet ka burom ka jong u ha kata ka sngi, u khlem bishar kumto. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, u plie ïa ki kitab. Haleluya. U plie ïa ki kitab. Kiei kita ki kitab ïa kaba un plie? Kawei na ki kitab ka dei ka kitab jong ka jingkynmaw. Ïa kaba la kren ha Malaki lynnong ba 3 dkhot ba 16. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei record thik pa thik ïa kiei kiei baroh kiba ngi leh, ïa kiei kiei ba ngi kren. Dei na ka daw u kren ha gospel jong Mathaios, u ong wat ïa ka ktien kaba phi kren phi hap ban ai ka jingkheiñ da ka sngi bishar. Kynmaw wat tang ka ktien ba phi kren phi hap ban ai jingkheiñ ïa ka sngi ba dang. Ka kitab jong ka jingkynmaw. Bad ha kane ka kitab jingkynmaw nga kwah ban ïathuh ïa phi, U Blei u record lut ïa kiei kiei baroh. Kato ka gospel ka jong u Mathaios lynnong ba 25 nga pule ïa phi mynne. Ha kaba un shong da ka khet ban pynïakhlad ïa ki langbrot, phin pule ïa kato. Don ki briew kiba U Trai, ynda u la kren, u rung ale sha ka hima u kpa ba la pynkhreh na ka bynta jong phi. Bad U Jisu u ong, haba ngam don jaiñ, phi la wan pynpham jaiñ ïa nga, ban don ka jingshah ha ka thngan, ha ka jingpang, phi la wan ha kaba sumar ïa nga. Hynrei kine ki briew ki ong, mynno Trai ngi leh ïa kata? Hynrei U Trai u tip namar la record. Haleluya. Namar kata kaei kaba ngi leh, nga kwah ban ïathuh ïa phi, la record. Wat ïa kaba phim kynmaw shuh. Don kijuh ki briew kiba ong, U Trai u ong, haba nga la long lyngkhuid phi khlem wan pynkup jaiñ ïa nga, haba nga don ka byndi phim wan pynkhmih ïa nga, haba nga thngan ym don phi khlem ai bam ïa nga. Kine ki briew ki ong, mynno ngi ïohi ba me thngan, ba me lyngkhuid? Phi ki, nga kwah ban ïathuh ïa phi, wat ïa kaei kaba phi klet ruh, nga kwah ban ïathuh ïa phi, kaba phim kynmaw ruh, U Blei u record thik thik. Haleluya. Ha ka kitab jong ka jingkynmaw ïa kaei kaba phi leh ha ka jingim ka jong phi. La ka long kaba rieh, ong Ecclesiastes ha ka lynnong ba 12, ha kata ka sngi bishar U Blei un wanrah ïa ka. Yn pyni ha ka screen kaba heh ïa kaei baroh kaba phi leh kaba rieh. Kaba phi buhrieh da ki kmie ki kpa, da ki met ki para, da ki ïing ki sem jong phi, da ki nongsharai jong phi, ha kata ka sngi yn wanrah ha ka khet bishar ha khmat jong U Blei. Sngap ïa kaei ba Ecclesiastes u kren. Phin ym lah ban buhrieh na khmat jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, kata ka sngi, balei nga ong ïa phi, ka long ka jingbabe kaba khraw. Phi buhrieh lehse na u tnga jong phi, na ka tnga jong phi, na kata ka sngi ha khmat jong U Blei kan paw. Namar U Blei un wallam ïa ka kam baroh ha ka jingbishar. Bad ïa kaei kaei baroh ba la buhrieh, la ka long kaba bha lane kaba sniew, U Blei un wallam ha kata ka sngi bishar. La ka long kaba bha lane kaba sniew, ong Ecclesiastes lynnong ba 12, ka dkhot ba 14. Nga dang kren ïa ka point ha kano ka rukom U Blei un bishar. U Blei un bishar da kaba u plied ïa ki kitab. Kawei na ki kitab ngan ong biang phi shisien, bad kata ka dei ka kitab jong ka jingkynmaw. Sa kawei pat ka kitab ïa kaba un plied. La thoh ïa kane ha ka kitab Jingpynpaw ha ka lynnong kaba 20. Ngan pule tang ka dkhot kaba 12. Bad nga la ïohi kiba ïap bad kiba rit bad kiba khraw bad kiba ïeng ha khmat kata ka khet. Bad la plied ïa ki kitab. Bad la plied ïa kawei pat ka kitab. Hadien ba la plied ïa ki kitab, u plied sa kawei pat ka kitab. Ba la plied ïa ka kitab jong ka jingleh, ka kitab jong ka jingkynmaw, nga mut ban ong. Hadien ba la bishar ka kitab jong ka jingkynmaw ïa kiei kiei baroh kiba phi leh, la bha la sniew, un plied sa kawei pat ka kitab. Bad ka Baibl ka ïathuh ba la plied ïa kawei pat ka kitab. Kaba long ka kitab jong ka jingim. Te la bishar kiba ïap na kita kiei kiei ruh ba la thoh ha kita ki kitab kaba kum kita ki jingleh jong ki. Te ka duriaw ka la aiti noh ïa kita kiba ïap kiba don ha ka, bad ka jingïap bad ka Hades ki la aiti noh ïa kita kiba ïap kiba don ha ka ha kata ka sngi bishar. Te la bishar ïa uwei pa uwei baroh katkum ki jingleh jong ki. Bad ka jingïap bad Hades la bret sha kata ka pung ka dieng, kane ka long kata ka jingïap kaba ar, kata ka pung ka dieng keiñ. Dkhot ba 15 ka ong, te jar ïa ba ym shem ba la thoh ha kata ka kitab ka jingim, la bret ïa u sha kata ka pung ka dieng. Ha ka kitab jong ka jingkynmaw ïa baroh la thoh ïa ka kyrteng jong ki. Hynrei ka kitab jong ka jingim jong u khun langbrot la thoh kyrteng tang ïa kita kiba la lait im. Haleluya. Ka jingkylli ïa kane ka janmiet, lada phin leit dujok ha kata ka sngi, lada yn pynrem ïa phi ha kata ka sngi, ym namar kiei kiei ba phi leh, namar ym don kawei ruh ka pop ïa kaba U Blei un ym lah ban map. Haleluya. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, phi leit dujok ha kata ka sngi, la pynrem ïa phi ha kata ka sngi, lada ka kyrteng jong phi kam don ha ka kitab jong ka jingim. Bad namar kata nga kwah phin puson ïa kane ka janmiet. Phi kiba ïohsngew lyngba kane ka tdong jingsawa, phi don ha ki ïing ki sem haei haei ba phi don ha kane ka por. Nga kwah ban kylli ïa phi, hato ka kyrteng jong phi ka don mo ha ka kitab jong ka jingim? Lehse phi don ha ka kyrteng ha ki balang jong phi, ka register balang jong phi. Hynrei kylli ïa kane, hato ka don ne em ha ka kitab jong ka jingim? Jisu haba u la phah ïa ki 70 ngut ki synran, hadien ba ki la wan phai, ba ki la kmen, ki ong, Trai, wat ïa ki ksuid la pyndem ïa ki kjat jong ngi. U ong, wat kmen haba ki ksuid baroh la pyndem ïa ki kjat jong phi. Hynrei to kmen ba la thoh ïa ka kyrteng jong phi ha ka kitab jong ka jingim. Amen. Ka jingkylli kane ka janmiet kata ka long, hato ka kyrteng jong phi ka don mo ha ka kitab jong ka jingim ka jong U Trai? Haba U Blei u bishar, u don la ki nongrim ïa ki ban bishar. Nga ong ïa phi naduh mynne, u peit ïa ki kitab. Nangta u base ïa ka ban judge ïa ki, ïa ka ban bishar ïa ki. Nga pule ïa phi mynne 2 Korinth lynnong 5 dkhot 10. Ba uwei pa uwei baroh un ïeng ha khmat jong u ha ka sngi bishar, ïa ka ban ai ka jingkheiñ ha khmat jong u. Ïa kaei kaba u leh un ïoh pdiang, la ka bha la ka sniew. Kaei kaba ngi leh ha ka met jong ngi. Phi kynmaw ïa kaba u Paul u kren sha ki ha ka juh ka shithi sha ki Korinth, ba ka met jong ngi long ka met ka temple ka jong u Mynsiem Bakhuid. Bad uta ba pynjot ïa ka, U Blei un pynjot ïa u. Lano U Blei un pynjot? U kren ïa kane ka jingjot kaba bymjukut. Lada ngi pynjot ïa ka met ka jong ngi da ka bam ka dih, da ka jingawria, da ka jingthala, U Blei un pynjot. Namar yn ai nong ha ngi kaei kaba ngi leh ha ka met jong ngi. Ha ka kitab Jingpynpaw lynnong ba 22, dkhot 2 ngi lah lyndet ïa kane. Ha kaba U Jisu u ong, ha khmih, nga wan kloi bad ka nong jong nga ka don lem bad nga, ban ai nong ha uwei pa uwei baroh kaba kum ka jingleh jong u. Kaei kaba ngi leh ha ka jingim ka jong ngi ka don ka nong ha kata ka sngi bishar. Kaei kaba ngi leh na ka bynta jong u, ngi pynsngewsih ne pynsngewbha ïa u, ngi pdiang ne ngi kyntait ïa u, ngi kohnguh ne ngim kohnguh ïa u, ka don ka nong. Bad nga sngew ïeit ïa kaba U Jisu u kren. Nga dang pule mynne ha jingïaseng hangtei Shillong ïa kane kaba U Jisu u kren ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ha ka lynnong kaba 12, kaba u kren ïa kine ki kyntien, sngap ngan pule. Ynda kumta U Jisu u la pyrta jam bad u la ong, uta ba ngeit ha nga um ngeit ha nga hynrei uta ba la phah ïa nga. Bad uta ba ïoh khmih ïa nga u ïoh khmih keiñ ïa uta ba la phah ïa nga. Nga ba la wan ka jingshai ha ka pyrthei ba briew baroh ba ngeit ha nga un ym ïaisah kaba duk. Te lada uno uno ruh u ïohsngew ïa ka ktien jong nga hynrei um sumar ïa ki, nga ngam pynrem ïa u, namar ngam shym la wan ban ïoh ban pynrem ïa ka pyrthei, hynrei ba ngin ïoh pynim ïa ka. U la wan ïa ka ban pynim, ym ïa ka ban pynrem. Dkhot ba 48, uta ba kyntait noh ïa nga bad bym pdiang ïa ka ktien jong nga, u don uba pynrem ha u. To ngin ïa bud da ka sur kaba jam. Kata ka ktien ïa kaba nga la kren, kata keiñ kan pynrem ïa u ha ka sngi bishar. Ka ktien kaba U Jisu u la kren kan pynrem ïa nga bad ïa phi ha kata ka sngi bishar, lada ngi khlem kohnguh ïa kaei kaba U Jisu u kren. Ka nongrim ïa kaba U Jisu un bishar, un bishar ïa nga bad ïa phi katkum ka ktien ka jong u. La kren ruh ïa kane ka shithi sha ki nong Rom, haba kren ïa ka nongrim ïa kaba U Blei un bishar. Sngewbha shong sha pdeng. Ha ka lynnong ba 2 ka ong ïa ka ktien. Sngap ngan pule. Bad ngi ïa tip skhem ba ka jingkut bishar U Blei ka long kaba kum ka jingshisha. Ka long katkum ka jingshisha. Kaei ka jingshisha? To ngin ïa pule ïa ka dkhot kaba 16. Ha kaba akher ka sngi, ynda U Blei un bishar kut ïa kiei kiei kiba rieh ki jong u briew da U Jisu Khrist, katba kum ka gospel. Un bishar ïa nga bad ïa phi kata ka sngi katkum ka gospel. Katkum ka jingshisha ka ktien jong me ka long ka jingshisha, ong U Jisu. Ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingshisha. Un bishar ïa nga bad ïa phi katkum kane ka ktien ka jong U Blei. La ngi kohnguh ne em ïa ka? According to the truth. Katkum ka ktien ka jong U Blei. Katkum kaei kaba ngi la ïohsngew. Katkum ka gospel. Ngi kohnguh ne em? Ngan poi biang sha ka 2 Thessaloni ka lynnong ba 6, dkhot ba 7 bad 9. Te sdang khyndiat ngin leit noh sha ka jingduwai. Ha ka 2 Thessaloni ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 7 bad kaba 9. Ka ong ïa kine ki kyntien. Te phi kiba shah jynjar ïa ka jingjahthait lem bad ngi ha kata ka jingpynpaw ïa U Jisu Khrist na bneng lem bad ki angel ka bor jong u. Ha ka ding kaba meh da pynïakhlur ïa kita baroh ki bym ithuh ïa U Blei bad ïa ki bym kohnguh ïa ka gospel ka jong U Trai jong ngi. Te ruh ki bym kohnguh ïa ka gospel. Sa shisien ki bym kohnguh ïa ka gospel. Mano u bym kohnguh? Khlem kren ïa u briew ba khlem pan mad. Hynrei ka kren ïa nga bad ïa phi ki bangeit. Ka kren ïa ngi kiba tip ïa ka jingshisha. Ka khlem kren ïa ki bym ithuh ïa U Blei. Hynrei ka kren na ka bynta kita kiba shakri ïa u. Hynrei ki bym kohnguh ïa ka gospel. Ki bym kohnguh ïa ka ktien ka jong u. Ka Baibl ka ong ha ka ding kaba meh, u da pynhiar kput ïa kita ki baroh ki bym ithuh ïa U Blei bad ïa ki bym kohnguh. Ym tang ïa ki bym ithuh, hynrei ïa ki bym kohnguh. Ngan pynkut noh hangne. Mynba u Ïoannis u ïalap ha ka jingïalap ka jong u ha Ri Khraw, kawei kaba u Ïoannis u kren. Ha katu ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong ba 3, ha kaba u ong, wat mynta la buh ïa ka wait ha u thied ki dieng. Bad ïa u dieng baroh bym seisoh yn khet noh bad yn bret ha ka pung ka ding. Haba u Ïoannis u kren ïa kane, u kren ïa ka jingbishar ka jong U Blei. U dieng baroh bym seisoh. Namar hangto u kren ïa ka jingkylla kaba bit. U ïalap ïa ka jingkylla kaba bit. Nga kwah ban ong biang shisien ïa kane ka jingdie. Lada yn shah bynrem bad kata ka sngi, dei tang kawei ka daw bad kata ka long ba ka kyrteng kam don ha ki kitab jong ka jingim. Balei ba ka kyrteng kam don ha ki kitab jong ka jingim? Namar ngi khlem kylla kaba mut. Namar u la hukum ïa ki briew kylleng la kylleng ban kylla ba mut. Namar la buh ïa ka sngi kaba bishar. Kylleng ba ka kyrteng ka don ha ki kitab jong ka jingim, donkam tang kawei ba kata ka long ka jingkylla kaba mut. Ban pynkohnguh ïa lade sha U Blei, ban aiti ïa la ka jong ka jingim sha U Blei. Lada phi leit dujok ïa kata ka sngi, lada shah bynrem ïa kata ka sngi, ngan ong biang shisien, namar phim treh ban kylla kaba mut. Namar dei tang ka jingkylla kaba mut kaba pynlah ïa phi ïa kaban kup ïa ka jingkup jong ka jingshem buhrieh. Ha kawei na ki jingkhawai kaba U Jisu u kren ïa ki Pharisi, don kiba la wan bam hangta bad ki lap ïa uwei u briew u bym kup ïa ka jingkup shongkurim. Ong, balei me wan hangne khlem ka jingkup shongkurim? Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, la teh la khum ïa u bad la bret ïa u sha ka jinglynñiar kaba dait bniat, kaba kren ïa ka pung ka ding. U wan na kata ka jingkhawai khlem ka jingkup shongkurim. Kaei kane ka jingkup shongkurim? Ka kren ïa ka jingpynim kaba ngi ïoh pdiang haba ngi phai sha U Jisu da ka jingkylla. Lada shah bynrem ïa kata ka sngi, dei namar ngi kyntait ïa U Jisu. Jisu u ong mynne, uta ba kyntait ïa nga, nga pynrem ïa u, naba ngam shym la wan ban pynrem ïa ka pyrthei. Hynrei kata ka ktien ïa kaba nga la kren kan pynrem ïa u ha ka sngi bishar. Namar ngi kyntait ïa u. Jisu u ong, khmih, nga ïeng ha jingkhang bad nga tied, lada un plie ngan rung hapoh jingkhawai, leit lem bad u. Hynrei ngi kyntait. Ngi kyntait ïa ka jingïeit ka jong U Blei bad ka jingsiewspah ka jong U. Baibl ong kumno kin ïoh lait im lada kyntait ïa kata ka jingpynim kaba khraw. Bad namar kata kane ka janmiet ngin leit noh sha ka jingïeit kaba nga kwah ban kylli ïa phi kane ka janmiet. Bad kata ka long katno ngut hapdeng jong phi phi sngewthuh ïa ka jingïeit. Phi dang jngai ïa ka jingïeit. Kan myntoi aïu kiei kiei baroh. Jisu u ong kan myntoi aïu briew ban ïoh pyrthei baroh, lada u duh noh ïa ka jong ka mynsiem. Kan myntoi aïu ka jingim kaba ngi im lada ngim pat ïasuk. Nga kwah ban kylli ïa phi ha kane ka janmiet ïa kane kawei. Bad kata ka long katno ngut hapdeng jong phi phi sngewthuh ba ka kyrteng jong phi ka la don ha ka kitab jong ka jingim. Katno ngut hapdeng jong phi sngewthuh ba phi pynthikna na ka jong ka jingim ba ka kyrteng jong phi ka pat don ha ka kitab jong ka jingim. Ha kane ka janmiet ngin phai sha U Blei ban duwai ha kane ka janmiet. To ngin aiti la ka jong ka jingim sha U Blei. To ngin pyndem la ka jong ka jingim sha U Blei. Kynmaw mon ïano ïano ban jot noh. Hynrei baroh kin poi sha ka jingkylla. Namar kata ka dang don ka por ïa nga bad ïa phi, to ngin phai ban aiti la ka jong ka jingim sha U Blei. U ïeng ïa kane ka por ka jingkhang ka dohnud jong phi ban pynpaw da ka jingïeit ka jong u. Naba u ap ïa ngi ïa kaba ngin phai sha u, ïa kaba un ïoh ban sait khuid ban pynim ïa nga bad ïa phi. Namar nga kwah ban ïathuh ïa phi balei ba u Jisu u kren ïa kine kiei kiei baroh shaphang ka jingbishar ka jong u. Khnang ba ngin pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Ba ngin aiti, ba pynlah ïa ba ngin aiti ïa la ka jong ka jingim sha u. Namar u ïeit ïa nga bad ïa phi. U dang ïai ap ïa nga bad ïa phi ïa ba ngin phai sha u. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi man la ka sngi ngi tyllun shi jam sha kane ka sngi. Bad kata ka dei ka sngi bishar. Bad nga kwah ban ong ïa phi shen shen, kim kiei kiba jia sawdong jong ka pyrthei. Nga kwah ban ong ïa phi ka jingkut ka la jia. Bad namar kata nga kwah ban khot ïa phi ha kane ka janmiet, phi ïohsngew tang ba ka jingthrang jingsawa ka pher, phi don ha ïing ha sem jong phi. To ngin phai sha U Blei ha kane ka janmiet. Bad ong Trai ngam kwah, ngan shah pynrem ïa ka sngi, ngan shah kyntait ka kyrpad jong me. Hynrei nga kwah Trai ban rung sha ka jingkmen ryngkat me. Sait ïa ka snam, ïa pynkhuid ïa ka jingim, pynim ïa nga Trai. Bad ai ba ka kyrteng jong nga ka don ha ka kitab ka jingim ka jong me. Naduh kane ka janmiet, to leit ban rwai beit, to rwai tang shisien, bad ïa ka dang dei shisien. Ka sngi bishar ka nang wan poi. Ka sngi bishar ka nang wan poi. Ka sngi bishar ka nang wan poi. Ka stet ka sngi ka ïa